Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Kawasaki pyrshah ïa ka Bayern Munich. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step ym don kiba lah ban pynkhih jar. Bad dei ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 57 lyngba u Josip Stanisic, ka Bayern Munich ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong ha kane ka jingïalehkai. Bad dei lyngba kane ka shi gol ka Bayern Munich ka la lah ban pynlem ïa ka Kawasaki da 1 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai paralok kaba kham itynnad hapdeng ki artylli ki klub ba radbah jong ka La Liga hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 15 lyngba u Ousmane Dembele. Bad ha ka minit kaba 20 ka Real Madrid ka la ïoh ïa ka penalty, hynrei u Vinicius Junior u la pynsep ei ïa kane ka penalty ha kaba u khlem lah ban pynrung ïa kane ka penalty. Bad haduh ba kut ka kylla step ka Barcelona ka la tam da 1 la 0. Bad ha ka kylla miet ka Barcelona ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar ka jong ka lyngba u Lopez Martin. Kata ha ka minit kaba 85. Bad ha shuwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90+1 Barcelona ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai lyngba u Ferran Torres. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai ka Barcelona ka la jop suk da 3 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Roma pyrshah ïa ka Estrella. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Roma ka la jop suk da 4 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u player na Argentina u Paul Dybala u la ïoh ban thep ar gol tang ha ki 2 minit. Kata ha ka minit kaba 42 bad 44.